ngai yu Jisu. Rekam krau kolong bau ni unong penem uit ya phi bat yang Uni unong penem ula ai la ka jong ka jing em na kam ta jong phi bat jonga. Bat ngangit scam baka kubor ka bangnya sam ha gani ka kenta ka de ka jing khot it ka jong unong penem. Kam de ka kubor jong ka jing penting kam de ka kubor jong ka jing maham Hendai kadai ke kubor jong ke jing e. Ngaban biang sesin baman kapor bangi puli ya ke kitab jing ben pau. Puli ya ka daki khmat pa phiu i ling ba jong ke ding phna. Haba pi pet ya ke jing ben pau. Na ke jing i ya ke ding phna. Pin yo i ya ke ai ke bo Jesus Christ. Ule na ta jong ba jong pi. Ngala ai Kerteng ke subjek bangan keren hagi di kapor. Ke subjek oblay utrang ban penim ya ka Babylon. Oblay utrang ban penim ya gitu kiba hapo ja ka Babylon. Syo bangin ya syakmat nginya pedam yang ikli jongi hagi jing duai. Ni aingo ye mitrai nakam tege di galat ba men kren biang hap deng jongi do men semoko jong me kad bangi plit ya ka kitab to ka jingi thulopa to ya rap yang sesisen bangin yo i ya ka jingkermen balakular hakita kibadon hapo jo ka Babylon buri biang yang atrai selendat jo ka dingpna namar ka kerteng uji sungadwa amen ublay utrang ban penim ya gitu kiba hapo jong ka Babylon. Ka jingkeli pila ban keli hagani kapor. Manu kita kiba don hapo jong ka Babylon. Lara pipuli ka kitab jing pen pau pin syam baka don ya gani ka konteks jong ki ar mamla. Ka balang ka basisya, ka balang ka babakla. Umen sim bakhoj, umen sim bom khoj. Nang ta pinyo iru ba kidon ki angel ki jong blay, kidon ki angel ki jong syaitan. Dan Jerusalem dan Babylon. Kiden ki ar teli ki lenti lani ar mamla ki pau om tang ha ka kitab jing ben pau. Hendai nando ka kitab Genesis hadu ka kitab jing ben pau pinsyam ba ha ka jingele ka ba kraw ha pedeng ukris peru syaitan dan arliang. Bar ngi hap ban penlong ya ka jingjit larigin don ha ka liang jong u Jesus Christ lani hakal yang ke jong syaitan. Hagani ga kenta jong kani ga shiteng sngi ngakwa ban kata ya ka wei na ki jing tulupa na ki kitab jing pen pau kanong ka bakhat nyau ngakot sngbai pi shibet janmit sya ka kitab jing pen pau kanong ka bakhat ar saya ka wei pat ka brio henre ka brio ka bangin ya puli hagani ga shiteng sngi ka de ka brio ya ka bala tip ya ka kum kanuti Haka kitab jing pen pau kanong ka bakhat saw ka khat ka pra dan lai teli ki kubor jong ki lai angel bar ka kubor ka ba ar jong angel kalong lakelon ka Babylon kata ka nong ba ka ba kraw ka bala pendi ya ki kenja ban riu baro da ka wan ka jingki bitar ka jingklem si jongka ka kubor ka jong blaisha ka ni ka perthai kalong lakelon ka Babylon Ladangi puli ya ka Bible English ka klem ong had fallen. Hendai kong is fallen. Kata kamut ka kren ya ka present tense. Kamdei ka Babylon ka bala kelon ya ka bangila puli mene bakala kelon no ha ka jing hertma jong ki mit bar ki Persia usnam sanspa life kandai show Chris. Men ba Yohanes udan ha ka dol nong Patmos. Kat ba u tho ya kani ka kupor ka bala wan shu na u Jesus Christ ulang u alpha but omega haba u tho bala kelon ka Babylon u klem mut lane u klem snow tho ya ka Babylon mendai jong em Nebuchadnezzar u pet shaka lawe ka Babylon ka ban kelon haswa ka jingwan asin jong Jesus Christ dai nomor kata ka daw haba u tho Babylon is fallen. Ka Babylon ka kelon. Kamdei ka Babylon jong em Nebuchadnezzar ka bala kelon no.
haka jing hiartma jong ki mit bar ki Persia da ka jing alam ka jong Usairos na miingi ban pen kalon ya ka hima ka ba klan haka spa snem ka ba sanspa life kandai show Chris habangi kran sipang ka Babylon jo ka kitab jing pen pau khat nyau kam dei ka literal Babylon ka Babylon ka bangila ban ong ban yo I ya ka kum ka hima henry ka dei ka spiritual Babylon lani ka Babylon ka ba kenjaman sim haka kitab jing pen pau khat nyau ar Yau Yohanes 8 pau bat ulio I ya kata ka nuti ka ba kraw ka brio bat haka Bible prophecy lani ka jinga thulupa jong ka Bible ka brio ka yeng ya ka balang lani ka brio ka yeng ya ka system namar ujisu upanisrim ya ka brio kum ka balang haka shiti chike Ephesus san arpusan bar ngishamru ha ka shiti ka baar koren kharui ar ba ka brio ka yeng ya ka balang henry ka ni kam dei ka balang ka jong Jesus Christ namara tip ya ka kum ka nuti kam dei ka system ka jong Jesus Christ ka dei ka system ka jong upaman la khot ya ka nuti bar ka ni ka brio ka dei ka bala penbuat ya ki brio ki ba shong ha ka dei ka khandau da ka wan jongka Bala dapi pulip ha na ka Bible ya ka ni ka nuti jo ka kitab jing pen pau khat nyau ngila ban ong ya ka ba ka de ka system ka babakla ka de ka nyam system ka babakla ba ka ni ka brio ka shong halor ki kamut ayu ki ngakwa ban pen pau da ka ba shai ha ka ni ka kenta bangan om penenkam kino ki historical account lani ki comments na kino ki kenhon ban pen pau la de ban pen shai ya ka jing shisha shabang ka Babylon ka bakalon ka ngets kam bo men semo khot on pen shai happy kat bangi pule ya kini ki khot Bible jing pen pau khan nyau khasan ka ong kita ki ngong biang siyuzen la dengi kwa ban batai ya ki jing thu pa jo ka Bible ngim dan kam ban shim ya ka jing batai shabar jong ka Bible da ka jing mot dur brio la ne da ka jing start brio la dengi hap ban pensya ya ka Bible let biang sha ka Bible ban jing ban pau khat nyau khat san kong ba kita ki ha ka ba kata ka system ka shong ka yeng ya ki pat lang ki pat ba ki kenja ban rio bar ki thale ka jing mot jong ka khat ka long ba ka ni ka nyam system ka babakla kadai kata ka system ka badan ha ka perthai salonsar kadai ka universal system ka babakla ka badap ha ka perthai baro ka wai nangta ladi pisiam bakani ka system ka shong halor jong wai umrat klau ubasau kamot iyu umrat klau ha ka jing shisha ladi pipai ha Ketien ke jong oblay sipang uni umrat klau ubakani ka brio ka shong kat kum ka kitab Daniel nyau khat nyau ka yeng ya ki hima yeng yo sem ken mau ngi pulih ke kitab Daniel nyau ki don saut ri kimrat klau bar kita kimrat klau kim yeng ki kimrat kum ki bangi mudur kum ki sing ki bang yo I dan kum ki kla ki labasa ki bang yo I hendai ki yeng ya ki sem bar ki hima te haba ong ka ni ka brio ka shong halor umrat klau ubasau han ka bamut ba ka ni ka brio ka don ya ukli jongka ubalong unong sensyar bar ka ni ka brio kalaya klim bat kata ka perthai ka babon ayu ka jingklem habang ikran sipang ka jingklem joka ka bamut ka ni ka system la ni ka balang ka don ka jingalok bar ka kam san hima sima ka balang ka don ka jinga daylok bar ka kam san hima sima ha ka bau kli jongka umlang tang unong yalam jongka niam henry ulong ru unong yalam jongka hima shai kata ka jingmot te kadai ka system ka babakla ka shong halor uway umrat uway yang ya ka hima
uba ukli jong ke unong sensyar jong ke takahima udairu ukli jong ke hima baru ukli jong ke niam nangta kadairu ke basyong halor shibun ki ke bemut kadai ka kenhun sistem kabadan hak perthai selunsar ka perthai hak kitab Daniel nyau ko ong ba uta umrat khlau uba kata ka briu ka syong udon shipau teli kireng lada pipuli bahaya ke kitab Daniel nyau pinsyam umrat uba ningkong udai using uba yang ya ke hima Babylon ya ka bangi puli menena ke kitab Daniel nang ta umrat uba put uba yang ya udengim uyang ya ke mit bat Persia uba lapan stream hak kitab Daniel kum ka syadem rupa nang ta donsa umrat uba lahai ulah besar uba don sau ki klik uba yang ya ke hima Greece nama ke hima Greece hadin ke jingyap no jong Alexander la pia eka hakisau benta basensya de ki general jongka bat hadin jong ke hima ke balai ulah besar ke Greece mi sa weipat umrat uba sau bom don kerteng uba itrem bat uni umrat uba sau udon shipau telikireng ngila puli menena ke kitab Daniel kenong ke shipau hadin jong ke himanar ke Rom ke ya patna haki shipau teliki shimpri akjat te haba pipuli Daniel but Daniel nyau kadan ka jingas rem but they haka kitab Daniel nyau ngisham baka ai kabal kran haka kitab Daniel kashai but ka kam shai shushu aga kitab Daniel kenong ke nyau namar baka kitab Daniel ka kutang haki shipau teliki shimpri akjat lani ki shipoteli ki hima ki bayapat Daniel nyau pinsyam baki don ki reng bagi kita ki reng ki bayapat no na ka Rome ha Europe bat hadin kata kami ka wei ka reng ka berit hadin jong sam sauspa nyau pun reu hadin bayapat no ka Rome ka jong ki kaisar lani jong ka Rome ba mani blai thau pinsyam bakani ka system babakla kalami hadin jong ka Rome jong ki kaisar katkum Daniel nyau pra uang kat bangarang perkat ya kita kisi pau tali kireng kalami ka wei kireng ka bala ka barit bat kala put no ya lai tali kireng la de pipet katkum ke history ka heroli ka vandal bat astrogoths kire ki hima barbarian ki balai pat no nagarum henry haba kalami no ka wei pat ka system kata ka system kala job ya ka verily ka vandal bat astrogoths ka bamdan shu ha ka world map jong ka perthai ki weipat ki ri jo ke Europe kidang don hendak kini ki lightly kim don shu bar kani ka system ka don ya ka khmat briu bar ka don ru ya ka shentur ka ba crow ka ai ga jingmot uta umrat crow uba kata ka system ka shong udon ya ka kerteng ka jingkran ben blai kata kamut kata ka system ka ba mi hadin ka don ya ka shentur ka ba crow ban kran ben blai persya ya unong thau unong penem Kaya ka jingkran ben blay. In pai na ka Bible, Yohanes shipau lai pulai. Men bau Jisu wan sing ka perthai. Barkat bau Jisu Christ. Ukam yaladi bau long marangkat baru blay. Ki ong kita ki jiu ki bamut ban len mau yu Jesus Christ. Haga gospel Yohanes shipau lai pulai. Ka jingkran ben blay. Ba mi ubreu mi perlong blay yaladi. Kata ka system ka badan ka jingalam jong ubreu kapelong yo om tang unong mi khmat chu blai henrei lapen srem yo bala khot ru yo ba ulong ublai hakadok breu Yohanes polai pulai kata de jingkran ben blai ba ukli jong gani ka system ukam yalade om tang bo de unong mi khmat chu blai ndeu de blai nangta lukasan arpuai ujisu ulama yakipop jong tu ubreu ba yap siliang bala penot na nom ying jong Petros hakajaka ban penkhia yu wang yakipop jong melama bat baro ki badan saudong hangta namar ki u Jesus Christ tang ukon jong mystery ukon jong Joseph berka Mary kila ong haladi kai gani ubakran ben blai u ai bala ban map no yakipop mrei tang ublai kan ka system hapo ka jingalam jong khli jong ka kam bakala ban map ya ka pop jong wei ubreu om tang ban yasai henry ban map ka jing map jong ka stream bar ka jing map jong blai kila ban khanglat yu blai ban map ya ki pop jong ap jong pi kata ka dei ka bor ka system
ka jingkren ben blay ka taken bau briu ukam bau la ban map ikipop na ta jimbat bau khat nyau saw ar kani ka briu ka bat da ka khurik siar bahal po ka khurik siar jongka ka don ya ka wan ban pen buat habang yung ka wan ban pen buat ngis ngotho bakani ka de ka fermented wine lane ka wine ka balap dem ujisu menba uyalum lang ya kisenran ha ka jing khawai utrai shwa ka jing sa narpna ka jong uang shim kani ka khuri ka badan ya ka wan kani ka wan ka bau Jesus Christ ukner shaki semran bakin di kamde ka wan ka balap dem kani ka fresh wine kani ka omso ka barang shuknyam kamde ka balap dem bar kani ka omso ka baki kendi kinumbu ai ka khuri wine ka bau Jesus Christ utarwa kani ka jing shisha kani ka snam ka jong kani ka gospel ka jong ka banam pen buat ka banam pen kulma Henry ka wan ka bakani ka briu ka nuti ka system ka pendi ya ka perthai ka dai ka balap dem ka balai khle ringkat ke jingdum ke jing bakla bar ke ji kai lam le bar haba ki di ya ka ta ka wan baro ki badi ya ka ki kulmar pitip ubuat haba udi jus go tho pikran ya o onam pay bar onam champagne ki jing perkhat ka judgment jo ka jing bishar ki jo baro ki la dumno kata kadeka bor jong kadeka system badiki hajar snam kala pendi ya kijikai balam ler joka hadu bagi breu kimla shu ban penyapher ya ka shisha na ka bom shisha na ka khut sha ka bom khut kini ki breu kila sha pendi hakawan jongka dai ya kadeka system baga kitab jing pen pau khat nyau san kala ai ru ya ka jing pen itu ka kata ka system halor ka sharang mat jongka ka don ya ka kerteng ya ka blatho ka jingmayan ka Babylon ka bakrao la thip ya ka ne ka nuti ka breu ka ba shong halo shibun ki ka balong ka universal system ka ni la thip ya ka kung ka Babylon ni se pe bale la khot ya ka Babylon Henry ini pe hang ni bakani ka Babylon la khot ru ya ka kmi jong kita kinuti kata kamut kadon ke system kabakam yalade bar omtang bakakam maka wat kita ki khun jongka ki khat yaka kakmi kata ke system kadai ka Babylon bar kadai ka kakmi jong ki jikai balam de kakmi jong ki babun ki kam pentrim balawanra ha ka history ba jong ka jing im Kristan ni syam baka ni ka priu ka ni ka Babylon kala buat ru daga snam jong ki riu khut pada ki snam jong kita ki nong pla ba sha yap ki jong jisu kani ka system om tang ba kala ya lam bakla de ki jikai ki ba pen kla khongpong ya ka Bible Henry haba ki don ki ba yang persha ya ka jingle jong ka penyap ya ki ka penchitom ya ki Bat kalau buat dah senam juga rukut. Bat kita kita syak krai kli nak kita uji sukses. Kayak kita ke sistem. Nakwa bagi apa susu Daniel nyau arpusan. Kata ka reng ka berit ka bala jotma ya ka heroli vandal bat astrogods ka ba mi hadin jong ki patsha jong ka Rom ka badon ya ka bornyam bat ka bor perthai ka ong ba kala pendu ya ki rukut bat kala penkela ya ki por bat ya ki hukum. Kelapan kelano ya ke jing shisha dan tanggawi ke sistem haka history jong ke balang Kristan ke balale ya kata nadu sam sanspa lai pupra halu sam kan nyospa kanai pupra AD ki historian ki khot ya gane kapor ki arta badum the dark ages kane kapor ke badum namar ya ka jing shai la buri ya ka jing shisha la bread hamadan ya ka jaka kentang ke jong blai la pin Italy no la shim no ya kata ke badai ke jong uji sukres da ki jikai brio da ki an brio da ki dustur bat ki rukam brio kata ke dei ke Babylon nadu sam sans pa lai pupra dus nam kan nyos pa khnai pupra hadin ukres ka jing khen jong ka jing penyap ya ki Kristan kalong hadu san pau million AA Dei hagani kapor by William Tyndale
la thang im how ding namar ka jing pen kelai ka Bible hakatin English dei hagni ka por bagi don ki chong John Huss ki bala sha thang dei hagni ka por bagi Waldenses ki hapan pet se ki rilom out ban ri bat kila sha pen yap namar bagi pen kela bat yasam yakaktin ka jong blai dei hagni ka por baga balang ka jong blai ka hapan pet se ri klau ban yo ka jakari dei hagni ka por baga snam jong kirikut katut kum kawa henry deiru hagni ka por baga snam jong kirikut ka long pen ban usembai ban penroy ya ka gospel amen ka balang jong blai ka im ki priu jong blai ki em ki don ki nong buat ki bayai ne jing ban pau khat pra ar lai ula perta da ka thin ka jam ban ulong la kelon ka Babylon ka bakrau hadin bakala yo ya ka bor ban sensyar ya ka perthai bat princitam ben ya rekhot bat penkelai ya ka jingshisha kalawan ka kubor jong angal ubaningkong ya ubangin se pule shibet kamet haka kitab jing ban pau khat sao ka khat ka ban rew ban nyo pin syam bakadan ka jing perta Kajing perta si ka bakut cho ka pertai siap ting yo blay but ai ka buram ho na baka por cho ka jing bishar kalawan to mani dam yo to bala thau ya ka bneng ya ka khendau ya ka duriau ba ya ki pukru baro dei namar ka gospel ka baningkong jong angal baningkong ba ka Babylon kala kelono bala that no ya ki jing syukor ki jongka da ka jing slur la khot ya ka perthai biang sha ka jing mane ka bashisha da ka jing slur la khot biang ya ka perthai sha ublai ubem bat sha ka Bible bat ki an ki jong ublai dai da ka kubor jong angal ubaningkong ba ka wan menta ka jing penrem ya ka Babylon ka nuti ka bakrau ka system ka babakla Babylon ka sen ka baningkong banginyo sngow ya ka kentien kadai haga kitab Genesis cutway la dapikan mau ublay haga por jong Noah ula penjot ya kadai ka perthai da ka jing slay namar ka jing baman jongki henry hadien ublay ula kular do simpeling ba onam pen slay chu ya kadai ka perthai henry habo ka jialam jong Nimrod ha ka pen thor la ne ka jakap kabalong madan jong ka shinar Nimrod ulay lam ya ka kanon bakin tay no ya ka nongba ka jongki bad ya kata ka nongba kila tay yo mot ubajrong balatip ya ka kum ka Babel the gateway to heaven ka kerdop syabneng bad kila tay ya ka ni ka jingtay bad ya le persya yo blay kyong la do blay un penjot biang ni ka perthai da ka jingslay ngien kiu ha kane ka jingtay bangilate nakam ta ka nam ka jongi nakam ta ka buram ka jongi but ha ka way ka kamra jong ka Babel don ki jaka bala bu kerpang nakam ta ki blay jongki kane ka jingtay kam day nakam ta blay but kum ta bo blay ulay i ya kane ka jingle baman jongki bar ka jingle persya jongki ulay hiar na bnengong yang inyalet namar baka pop jong breu kala kot shuru shabneng but kum ta ublay ulawan Jesus Christ ulawan sikani ka perthai bat kila penkul marno ya ka tien ka thlit ka jongki ba kimla shu ban snotho bat kumta kala mi ka jingkul mar Babel ka dei ru ka weipat ka jingmut ka jingkul mar te habangi pet ya ka ka Babel ngilaban ong habala khot ya ka ka nuti ka Babylon ngilaban ong ba ka ka system balatay do breu but on do play kalong kebasyai kani ka system kabalatay do breu but on do play nama ublay ha persya jo ka Babylon udan kai ke Jerusalem ublay udan ya ka Jerusalem ka nombak ka bakrau ka jo ka Sion ha ka khat jo ka don barkumta ya kani ka Babylon latay do breu ka baar kani ka system ban ya le persya ya ka jikai ka jo ublay wangan pen slay shu ka pertai ko henry ha po jo Nimrod bat ka kanhon pat lang mu jong o kila thai ya ka ban ya le persya ya ka jikai ka jo ublay ya ka jing shisha ki thmu ban pen kalai ka jing shisha ka Babylon ka system ka bakulmar
haba ki kren wat hap deng jong ki kulmar kim snau tho kade ka system ka bam pensyong nong rem ha ka jing shisha kade ka system ka bam pensyong nong rem ha ka Bible nilai keren sebang ke Babylon ke jong sem Nebuchadnezzar bakal kelon no Henry kendiat ke bang akan kata manage bang kade ka Babylon jong sem Nebuchadnezzar bakani ka hima Babylon kade ka center hagaba jong ka jing sarong kade ka center jong ka jing snow dap biang kade ka center ka snow ba kim don kam yo blay haka gm ka jong ki kani ka Babylon kade ka nga kade ka system ka ba pensyong nong rem hau brio jing tho jong Nebuchadnezzar ko ngalatay ngala penriam ai baka ne junom kata kade ka system barka center jong ka jing mane blaze ngi bat yekidur play tau de hang ne baki mane yo bal de hang ne baki mane yeki play tau kiran chipon kidur play baru Daniel haba upoi ha Babylon ki wanra yekitu ki kimrat bala knya ha ki play tau wang nganom bam bat nganom di kade ka center barka system ka wanra ya ka jing mane thala Daniel san kade ka jing klemsi barka jing pentingit ya ka jaka kentang kan mau Belshazzar hukum man walam ya ki kuri ke ba kentang kade ka Babylon ka ba pentingit no ka ba penjat no ya ka Jerusalem ya ka jaka kentang ka jong blai barka ni ka system ka penjat no ya ka jaka kentang ka jong blai kade ka ni ka system ka Babylon ha ka por jong usem Nebuchadnezzar ba ka penankam ya ka bor hima sima ban ben bor ya ka perthai ban mane ya ka dur blai thau bala thau do brio kade ka system ka ba pen bor ya ki brio ban piang ya ka an brio ban mane ya ki dur blai thau nang ta kade ka ni ka system ka ba ong tu jit ya no pin shakri habakum kata ka por kan poi tu ai bangin ong kum ba ong hakikam ki apostle kalnong kabasan arp khandai ni day ban kam ko ngo yo blai kam tam ban yekibreo kata de ban long ka rai ka jongi habang yo i ka system bakat rekam ka system ka pa pensitam bat penyap yeki nong bud ki jong Jesus Christ hendai shwa ka jingwan jong Jesus Christ ya ka ni ka system ansa penpau no pada ka ni la keren ru dau Paul hi dalade Tesli kalong ba ar kerkat kebalai wat ai bu unu shikor ya pi da ka ba kumnu ru na bagata kanong wan nam na Joshua ka jing paiden bayon pen pauno yo breu jong ka pop ukun jong ka jing jot manu uta baka Bible ka ong ban sa pen pauno shwa ka jing wan asin jong Jesus Christ lading ibre kerkat ka basaw ka ong uta ken uile persya padu pen sarong ya de persya baro balak hot blay lani baju mane kat hadu bau syam haga tempel blay udah lek blay ya ladi yau ni ansapen pauno ka perthai kan sayo i degi kmat jongka bagani ka system kan sapen ya kleb yang ya ka bor nyam bad ya ka bor sima hima sima ban ya le ya ka jing shisha bad ya ki briu ke jong blay akwa bangnya pe jing ban pau kat prasau Kalau ia sengau ia kawai pat ke tin apa nang gadong. Tu ya mi no ku pat lang jonga. Tu ya mi no ku pat lang jonga. Pat am chang lem berkipop jongka. Ba penom yo pliang na kita kijingap tham jongka. Ublay udon ya ki briu ki jong u hagane ka Babylon. Nganget hadu mentah pilas ngotu ka ai kata ka Babylon. Bawa ladangan penankam ya ki historical account bat lane ki commentary na ki waypat ki jingbatai briu halor kanika system hari kini kini hot Bible kila pen pekmat yangi bahwa ngi pek ngi yo i mano kata na ka ai kata ka system blay wong tu ya mi no naka upat lang jonga ba phinom ya pyang ya kita ki jingyap them jonga way na ki Bible commentary uba kateng u Jameson Fawcett but Brown haba patay ya kini ka hot Bible tu ya mi no ki ong kom ne kini kimdai ki Bible commentators jong kabalang 70 Adventist. Hendai kini ki Bible commentators ki bapauna.
bala penankam da ki babun ki balang Protestant ban sat ye jing tho joki ong kum ni haman la ka balang ka bele persya bat pensrim bat ka perthai don ka balang bashisha ki bala da ki don kam man laim ki de ban mi no amen haman la ka balang ka bele persya bat ka pensrim bat ka perthai don ka balang bashisha ka bamla ban yo I ki don ki breu ki jong blai balada ki dan kam ban la kiru ki dei ban mi no niam la ban khme dan ti bangin yo ya ga jing panem bat ban yai shongsa ha Babylon ki khon Israel ha bala pen rengkang par ya ki sha Babylon ki la khme dan ti tat lano kin yo ban mi no na Babylon bakin late pai pat cha Jerusalem bakin thai ya ga hima ka jong blai ka Babylon kan sakalon no Ngiran kam ban le cha Jerusalem ka baknya man se. Ngiran kam ban mi no. Kata ka de jing khot. La khot yang I ban mi ban le ayu. La khot yang I ban mi no na kata ka system ka papenan kam ya ka ji kai breu sha ka ji kai ublai. La khot yang I ban mi no na ka jing mane ya ki blai bal ba ki jing thau ba thau du breu sha ka jing mane yo blai ubashisha. Ka jing khot ban mi no ban sumar ye ki hukum ki chong blai ha ka jaka bangin kongo ye ki hukum ber ki an breu bat ki jing le niam breu kata ka jing khot yang I bangin mi no ka jing khot ban shania ha ka jing asaj u blai nakam ta ki pop jong I om ha o breu u blai u khot yang nga ba ja phi bangin mi no u jisu ha ka gospel yo na shipau kan breu ngadon ki wei pat ki lang brot ki bom long na ka jingker ya kita kadai yang aban walam perkin sengap yang ki breu ki jong blai compare la ki don ha ka system menta ki yo blai hana kim tip bakira sha ya lam bakla kila mani yo blai ha ka jing sngur ke jongki yo ya ki jihikai ki bakiyo sngo hukum ka bashisha hanrei ka ni ka deiru ka jing shisha Baha bakia ngau bakia lap baka Babylon kala kelon. Bala bala khot yaki bakin mi no. Kita kilang brot jong play kisngap. Bat phila blong wei na pling joki menta kasngi. Phila blong wei na pling joki menta kasngi. U khot yapi ban mi no na ka system. Lesi phila pen slam palat ban mi no na ka system. U blay u khot yapi menta. U ap ya pi menta ulawan sia kan ka perthai ban yap haro ka ding pna ban pen im ya pi bat yanga ula sha ban ha ki bor jo ka jingdom marwei u hap ban yang ya ki bor jo ka ji kai bat lam ler bat jing sha pen rem knang bo nyo I ya ka sngi ha ka ba ula ban ong ku bo ong yo tu nong tu ha ka ding pna mendan bat nga ha ke Jerusalem ke batmai ha ka nomba ka bakrau ya ka bangla thit ka snam ka jonga bleu khot ya phi ha ni ka po ban ka kwa ban penlong ka jing khot ka jing roi ka bang ngalakut jing mut ban buat yu jisu ka ni ka jing roi ka ba mi na ka dau jong ka jing jia ha megalaya na ki benta jong ka garo ha ba ki Christian missionary kilawan ha garo hills bar kila yalap ya ka gospel ladan wei ubreu ublay ngau ya ka jing shisha u bar ka ying kila rai da ka wei ka jing mot ban but yo cheese press henry nama ba ka don ka system ka babakla kamla ban pediang ya ka rai jo ka jingkot jingmot ke jo kinong yalam jong ka snong kila yeng persya yo kita kibang long kibang pat long Kristen ka ta kapor kila yeng persya yo bar kila ai ka jingjiet hatu men rai ban ino no ya ka jinget Kristen ne men bod ya ka jinget ka barem bar utau bre ula rai wangan bod yo jisu yo la men bod yo jisu ngin penyap no ke khon jome wangala ko jingmot ban bod yo jisu nganom phaide nang ta kila penyap ya ki khun ki chawa khmat cho hadir kata ki ongin ai lat biang ngin penyap ya ka tengah jome la da menum kan rande yong keperthai aswa
Aka perthai syadien kading tna haswa. Nganom phaidien. Berkum ta kila penyap ya ka tengah ka do. Kila ai biang yu kalat si jesin. Kyong la memrai. Ban ino ka jingan nyen penyap sen e. Ong laki we ki kentat. Ngamar we ngan bot. Nganom phaidien. Ba layap shisha. Kani ka jing khot ya phi ban mi kam dei ka basuk. Namang ila don ha ka system last lem. Ila don ni ki ba itu itau last lem. Ngila e Ndai kam dei banong palat ya ka jing e ju blai. Jisu khot ya phi ka ni ka po. Kilang brod jonga kin ngap ya nga. Bat kin yelong shikan hon. Tu ngi dwai. Try ublai uba e ya. Me khot yang ngi ban yong hang ni ngi wan. Nyo i ya ka ding pna ka jong me. Ban nyo i ka jing pnya ka jong me. Ban pen em yang i wei pi wei. Ha ka ni ka po. Try ngi sngo tu ba ka don ka system. Ka ba dei ban pen kalon. Ban nyo i ya ka jing kalon ka jong ka. Nama ka don ka wei pat ka system ka ba shisha. Ka system ka ba khoi. Ka system ha ka ba ukli jong ka long ubreu. Ndai ublai. Ha ka ba ki ji kai jong ka kim long ki jong ubreu. Ndai ki jong ublai. Rengkat berkini ki blai jeng ki ba sngo le wat la da ki la don le se ka por ba ki la penlong ye ka rai ban mi no. Ndai ka jing tlot breu ki la hap no. Try tu pen syai bor ya ki. Ban kerpang nakam ta gitu ki barang don pen ka jing ele. Kita ki balak banyak scrolling bagi YouTube channel. Kata ki try. Bagi lak ban khot chengi ban ong try. Nyo scroll ke jing khot jame. Ban ngi kwa ban mi no. Ngi kwa ban yesok no. Ban kata ke Jerusalem ke bagi jam sem. Ha ka ba ublay ulong try joki ulong pen em joki. Kerku yang i way pi way. Wat sya bagin mi nek dik jaga try klam da penong karai ki donot jongi. Bagin buat yame. Pen thamai biang yang i sa sen pat. Haka kerteng uci sunga duai. Amen.